Kani ketiga Akashvani Shillong ke kubur berpolitik asan di jana kimat pekongsan juga kubur. Kena puram kari India ya kimata kibela sayap hakajing eda ya ke darbar parliament na kajing tombor jo kile ano. Ra ke menteri pelatengka jung sarkar India ya artli ki anro ha parliament ka Central Goods and Services Tax Second Amendment Bill arajar arpulai bat ke Provisional Collection of Taxes Bill arajar arpulai. Rai Kaknuan Regional Democratic Alliance jong ka Meghalaya benit lang kaway ha ka election Lok Sabha bat election MDC ban wan bat menjur ka HDC ya artli ki anro ban ra ka yendro bar thau an jong ka jela ki khubor ki babnya kari India ka kenma buram ki mata ki bela phai la ka jing em ha ka jing yada jong ki ya ka yendro bar parliament ha ka jing thom board ki le no ka bela ja ha ka khatlai trik jung no pra 8000 ibai Vice President Kari Jagdeep Dhankar, Menteri Rang Badu Narendra Modi rengkat bu lampang jog Lok Sabha Om Birla ki la lam khmat ekari ha ka te jing le buram ka bela long nen kasngi ki we di ki ble dan rengkat ha ka jing bu sentiu kan ma buram mi ki mata jong kari nen kasngi ki kan thop ru ya bongut ki menteri jog sarkar India ki dikhot jong ka yin ba parliament ki bahayeng hasem jog itu ki bela sayap mata lambat ki we de ki bakraw batri Ya ka Central Goods and Services Tax Bill arajar apulai ke balapan kelah ka sin ke baar lawan ra ka dorban Lok Sabha nin kesngi. Ka Menteri Pelatengka jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman ka lawan ra ya ketika bill halor ke jingchmu ban penkelano ya ka an Central Goods and Services Tax Act arajar khatnyo. Ka Menteri ka lawan ra ru akhmat ka dorban Lok Sabha nin kesngi ya ka Provisional Collection of Taxes Bill arajar arpulai. Ka sarkar India kala penyo jung penyo so optical fiber hapalat arlak li ki gram panchayat akari hapo ka Bharat net haba ai juba jung kli ke yendo bar thau an Lok Sabha nen kaski menteri ketenaga electronics and information technology Akashvani Vaishnav uloong ba ya jung penyo so optical fiber la beteng ka leng ba ka universal service obligation fund Shushu Vaishnav uloong ba ka sarkar kay le menta ban penyo ya jung sakri 4G haki than nong kondong ki ba empat dan ni kajing sakri 4G bat ha ka bede bakani lamang tengka bante ya ki tower 4G ha sapo hajar li ki shnong ki thau ki ba empat yo ya kajing penia so 4G ki jela jo kathan ste lamingi ki la sakhi ka roi kaman habaro ki liang hakini ki khandai snem ki balala na ka daw ba ka sarkar ka ba po ka jingelam jo menteri rang badu Narendra Modi Kalapai khmat kerpang halor ki kam kentiu ki lat penyeso ki jing penmi bat kentiu ye ki jing te jing sina bat ha ka bawan ra e ka song suk song sangan ha ka than hi bera ko bai yakni la ong do we ni ki menteri jung sarkar India usar bananda Sonowal habakran ni ki nong pathai khubor ha New Delhi nen gasngi bat ula ong ru baha ki jing sandor ya ka roi kaman bat ki kam pen roi baro lakmi thu ru ba kanam dam ka jing kta ya ka nam ko buram ka history ba clarity jong ki jaj ben ri jo ni ka than usun wa lo ong bo menteri rang badu Narendra Modi ulo wani ko jat ban jungo ya ka than ste lam mingi lan ru pu sau sin kaba penpau ya jing sim kya ka jong u ya ka bet ka biang jo ni ka than usun wa lo ong ru ba ki surak kali ki lenti rel ki kat ling sun be ki lenti wa ki la ki irat shaprang hakini ki khndiat snem hapo ka jing elam jo Modi Yaki armut ki dikhot ki bela thong thamai sha ka Arunachal Pradesh Public Service Commission kata ka Rozi Taba bad u Colonel bela songthat u coach tari lapen smai sha ka kam nin kasngi ha ka jingelang ka bela long ha ka yingsa ulat ka jela u ka Raj Bhavan Itanagar ya ka jingelang bam smai lapen sedang ka jing puli ka hukum thong kam ni appointment order da u chief secretary ka jela u Dharmendra Bala pendut pat da kajing pensmai ke bala penya da ulat ka Arunachal Pradesh u Lieutenant General bala songthat u Keti Patnaik na ka benta baro armut ki khot thamai jong ka APPSC ki be ki kendam ki lendan ki bledan bang kat akate ki jingelang ki kenthop ya menteri rang ba ka jela upema khandu bat bon ki be ki he sarkar kari ka khubor kawan chapi na ka Akashvani Shillong Ka Kenwon Regional Democratic Alliance RDA ha Meghalaya ka bakenthop ya artli ki sengsan perthai riulum jo jela kata ka seng UDP bat PDP kile menjur bani lang rengkat kum ka wei ka kenhon ha ka jingi khon ni ka Lok Sabha election bat ki election MDC ban wan Habakren ki nang pathai kubor hadien bawai ka jingelang u president ka seng UDP ba met ba lengdo ula pentep ba
haka jingelang kabala long hapdeng ka UDP bat HSPDP kilaya rai ban thau ye ka Regional Democratic Alliance kaban kuntup yan ringut kidkhot na ka UDP bat san ngut na ka HSPDP na ka banta ka election Lok Sabha uba lungdo ulay thu ba kin sa syong jingelang shen ban say ukurtong yaman lang bat haka day pat bat election MDC saka KHADC bat GHADC ka kunhun RDA ka ni tre lang kum ka way ka kunhun uba met ba lengdo uloong ba kat haduk menta ka RDA kampat ekran halor yano ban peniang kum ukurtong na ka benta ka election Lok Sabha hanre upen pau ka jeng kermen ba shen kin peni no ka kerteng jong kurtong ka RDA hadien ka jingelang ka ban bod ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala manjur ya artli ki anro ni ki bill ba on sara syai ka yeng dorbar haka dorbar tlang nak bentaban yo ki jing manjur yekin ki anro la ai jing manjur da ka Executive Committee haka jingelang ka balalong haka si balai CEM juga ki ADC uba penya sing CEM ulai thu ba ka isi kala ya tai biang ye ki bentai ki badan hakani ka anro hadien belawan ra ya ka kaipot jong ka special committee ka bakli do deputy CEM ba PNCM bat ai jung menjur ban wan ra saka yeng darbar hakani ka darbar tlang ka ban long lai sngi ha ka arpo way bat arpo arterik mentau banai no pra uloong ba ka anro halor ki kur ki jat kadai na kabentaban penyetli ki kur ba per bat ajing itu iki kur bat ki sengkur ka ba kentup ru ban penbet renti ya kur kom trekam jo ki sengkur ba per ya kani ka an letip pum ka KHAD Social Custom of Clan Administration Bill bat kawai pat kadai ka an ban penkela ya ka United Khasi Jaintia Autonomous District Fisheries Act bat halor ka jinge per jong ka Clan Bill bat ka Lineage Act UCM ulong ba hakani ka Clan Bill ka donru ka bentaban pet ya ka tangjat kat ba ka Lineage Act ka kampel jingmud ha ka ba ye dei bat ka jing itu ya ki Khasi ki bedei ru ban yo ya ka Sernot Scheduled Tribe ulong ru ba ka Clan Bill kawan na kanong rim jong ka longkur long ha ka ba ki kur kin tip bat itu ya ki bedei na ka ju ka kur kum ju ru ban itu ya ki ba ka ki bedei na ka liang jong pa habede bagajing penkela ka tu ka ni ya ka United Khasi Jaintia Fisheries Act uloong ba ka jing tmu ka long ban aibor ki snong bat da ka bay trelang ba ka council ban penne pensa iki ki wa ba ki do do wa kham tam ban nam penyap du suman uloong ba ka ni ka an ka don ka jing edei ka ba jan ru bat ka jing penne mariang Kinong tre ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kin sala ban yo jing mentoy no shen habasya suman na kijing pang jing stam hadien ka ba ka Executive Committee po kijing ilam jung ba penya sing CM kum Chief Executive Member katau CM kala ajung menjur ban pentri kami kani na kabenta kum ba pras ba angkun kinong tre joka council haba kren jigila pathai ko bor uba penya sing CM ulay thu ba kinong tre ki dan kami kala jingera ban pha sumar khamtam haba ma jing akaliang ka pisa na kaliang ka isi kala so dei ban thaulat da ka ba pentri kami kani ka kenja scheme lemba ka jingete ba ka State Bank of India Lemba ka ni kinong tre ka council kilala ban yo jung sumar hai ki jaka sumar ki badan ha ka ni jela bat katu ka ni shabar jela kum ka jaka sumar ha velor ka KHADC kan pensi ka bai thep pisa ka balong kum ba khatsan lak sisnem na ka benta baro kinong tre bat ka jung toy ka ba kinong tre kila ban yo kum ka bai sumar marwe ha ka sisnem ka long ha pedeng lailak hadu nyo point san lak tang kamar we tang ba ka syong kat kum karta ka jongki UCM uloong ba kani kan long ka jingirap ba jing mentoy kinong tre ki ba mat jing ban yo pisa ban pha sumar ka Monolith Festival ka badai ka tamasa ban peni clarity ke babun belai kerhai jong Khasi an penlong haus nem ban wan ka tahu rempang jong nem arhajar arpusau ba kani ka tamasa an penlong lai silenter ha Khasi Heritage Village ka ta ka snong mau plang Katu kani ko kubor lakot ke Belawan Shapina ka Akashvani Shillong.